ka jingsam jingerap ya ki baduk tam kadi ka besin ka bakandai bala ai jingerap da kaslem jingerap ya ki baduk tam urupang haka arpo kandai tarik unok pra ar hajar arpo ka bala long hamau khar Christian Shillong hakani ka jingai jingerap ki don kamba prangot ki wan na ki long yeng long sem ki baduna kayo ka kot ki bana keleng ka rilum kasi jantia hakani ka sngi ladon lang upa iem jong ka hima melim upa iem aina manix iem padutrai kerupang uba monark shabong ki dukhat ke komiti kaslem jingerap iki bedok tam urupang bat ki weide upa ai na manik ula ai jingerap shipau hajar tengka bat senyang lang shaki long yeng long sem ki baduk bakurdu berius pa ba yeshim yaki longka nga dap da jing sutanat nang ta ka ni ga jing kuble ga yat shau rupang hi ke balayo i jengai yakani ka jing yat lenti jong phi ble shibun ba monach chobong ba i mrs jong phi ma balai don mentalem yakani ka slam yarap iki beduk rupang tina kaliang jonga ru pom gani ka puat mene ibubu ilaong ba kajingno senyang mentau sunam nom pediang cuma tina kaliang jonga ru ibubu hani ka puat ti wanom suye ngam yo jingtip wanong kumtama ti wala kataru na kaliang jongai bana kaliang jong ka office jongi ngalapan krehi pangan ay lang no senyang lam akum gani gasngi ti nakarpat rubah kisnam gi banangwan ti pentip lam namar ngan longin yo ban penpu penting ini program ka badangwan ni kisnam ti ngan nom sim ya ko jongpi ti khalan ta ay bangada slam yarap yu baduk jong rubang ru nang tai ka yeng kasam jong iba monat sabong ru opinion naya kio ka badang yumi isnam ki badang wan tangin i kentian jongahi blei sibun blei si jarmo ibadu ngakwa pan penpa ane barok dei kemon ke jong blei kene kendai lam dei kemon ke jong blei kumno kini kumno kini tiba penyat ya kini islam jong ibadu kin perkhat lem yang ibadu barok kadai kemon jong blei bat nga aingo ro yo blei ba ula thau yang i hagadur jong briu ngai barok kadai ke jing thau jong blei wala dau dem jo ya no wat yang aro kadai ka ba bha suda om dai ka basniu handrai ba bon ba ki briu ki keno yo blei handrai nga shem marwe ba blei u thau yang ya ka ba bha suda nga pdiang ya kanai ke jing ai jong blei yang bat ya phiru kum jo ki baduk ki barit ki baria banga kermen bau blai umeno yangi bad ngadon hapdeng kecing im ke basam stot bad ya biru punco bad aingo ya ki perado ki presnam ki bawan senran lang yang bad ya biru bad kamtam ngiyo ban ya kendo kum hakane kepor baduk rupang sipo aja tengkah blai shu dengan ai no iskat tu ni chaman ne